Akong bindas kepada kalong kumi nak thain umdan ribuh district menta kasi kan rutrik ujelew kala atur lek syathan haringkan keplakan akmat ke kerdop ke sekretariat aslong ban berngam ban syong sya jinget habandayam katba ka sorkar kampat snai ke surok umdan sonopur kumban supen kan mau kinong syong snong ka thain umdan ong nak kapor syakapor kila dawai ka sorkar jela ban snapan bahano ka surok nongpo umdan sonopur namar ka jinjot rathai kane ka surok kadai ka bla syui la bun snam ka bla penselang sikadai iki pajba hakalek kawan kamtam hakakit kaba bat kibapang bastom Kadang ko bala pelong yang banwan poi hang ni has sekretariat nak benta ban shim ya kan karai ban syat ngan kalong halor ke jing dewa jonga hakitu ki media ki bala dem nak benta usurong nongpo dan sonopur na kalian jonga ngala naduka khatsau dari jong banai ne ngala dep ban mi sha ka media nak benta ki jing e kijungi kita ki than gidong ki basa syate baro ngala pentep bat ngala ong ku ngala ya ngale mi hero hagi hapo PWD office ro ngala det mi adin bangala yo ya kan city na disit de ngala le hang te ro bang yo ya kada jing syai ka ba dikena na kata ka ba dang pen bitar susu yang bangashim no ya kan kada ban shim ya kan ka senjam ban wan syat ngan klaim da bupor haga kanyu dari jong benai me ngalapan ya ke permission nang ne na polisi henry na kalian jungki ki klaim ai ya ke permission ki ai penbanding ada ke city ban ai jing pensyai halor ba hadu kan no ke jing ya linti jong ketiga skim na ke benta ke jing ya dei batiu surang kina kalian junga nga klaim pan ya ke jing pensyai kam dei hiro ka kamram junga ka pajba ban pan ya ke jing pensyai halor jung kita ki skim na ke benta ki surok lani ana benta kino ro nganga de tangkari pajba ndrei ka banga nga kwa ban wan syakmat ka long ba nadu basdang ala kreni ya media ro banga nga wan bit bandawa yo surok pakade ban kidai ban pensiona no yo surok jengi kata kede ki jeng dawa ka jonga ngampan jeng pensyai ngapan surok kabala penloy nga ban wantang marwei hang ne ka long ba nadu basdang omdon mano ba ajeng mud yang ban sim ya kane ka sinjam ka bayat ban wan dawai yaw surok na kasorkar omdan ro ki pralog jonga ki ba ya kren ne ki banga ngapan ban ya wan Christian lang ban nga klempan jing Christian nang nonang no ban nga klem wat pralog nang nonang no ban wan syakmat na kabenta ban sim ya kene karai ban syatangan ndai kajing kwa jonga kalong ba namar ba kade kajing kendu jing e jonga imarwei na kata long banga kwa hi ban sim marwe ya kane ka issue ngam kwa bandon mat badno nga kwa ban sim marwe na marba nga dala dia ngalamat ki jing yo le sekiwe ki mat ki jing en ki banga ngayo i kalong ba kaju ngi mat ki jing tang bana marba ladangi don sipeu ngut ngidan sipeu tli ki mensim ladangi don sanpeu ngut ngidan sanpeu jat ki mensim hala ka jong perkat te yo lese kane ka plan ka jonga ka jinne ka jing tumu ka jonga ladangi ya don sibun ngut yo lese ka prano ka pulon na siteng lenti ngam kwa bakan long kumta kum bangala kren na du basdang kumta ngan le hadu bandakot kata dei garai ka jonga kata ka dei ka plan ka jonga bangawan marwe hang ne am na kaliang jonga nga klem lek ut nga klem lek nam hagano ka department sarkar Hendrei hadin bangila syakular ben nakasnem na wewsnem dagi peu snem ha ki MLA jungi ki baper la kam nongut chu ki MLA jungi ki la le MDC ki nong mat ki ba job ro ki ba rem ro ki kren ya ka jui ka kanten na ka banta ute usurang hadin bangila syakular tho nagapor kala penlong yang ban mi syakmat ken na ka banta bandawa ya ka hok namarngi ki pajba ro ngasngeu bangadon ka hok nga ka pajba ngadon ka hok bandawa ya usurang namar ka surok hi kadai ka kabangi hingi don kam lang bara batrius pa baduk bat pit bat kam bat baro ki bringi don kam na ya ka surok